Haba phi ïeit ïano ïano, nga tip ba ka mynsiem jong phi ka kyndeh, bad ka dohnud jong phi ka kwah beit ban don tang itei ba ïeit. Hooid, wat lada nyngkong nyngkong eh phim pat kwah ban ïeit ïa i, hynrei hadien hadien ka mynsiem jong phi, ynda phi la pyrshang ban ïeit, ka la pynbor hi ban ïeit ïa i da i briew iba phi phi ïeit. Bad don ruh ki briew kiba ïeit ïa ita iba ïeit jong ki, wat lada ka dur jong ki kim pat ïohi ha ka jingim kaba shisha jong ki. Wat la katta ruh ka mynsiem ka jong ki bad ka jingïeit ka jong ki pat ka la theh sha ki. Te kumta paralok, nga pdiang sngewbha sa shisien sha kane ka YouTube channel. Bad mynta ngan batai ïa phi ïa kane ka film ba kyrteng Heart Attacks 2. Ha sdang jong itu khana ka la dei kata ka sngi ka jingïathoh kaba sngewkmen bha. Bad kane ka por la don uwei u briew uba kyrteng Kartik. Bad ha kane ka por u Kartik u dei u briew u bym ju itynnad re ïano ïano ki kynthei. Bad ha kane ka sngi pat ka mynsiem jong u ka la kyndeh mar syn i ïa kawei ka kynthei kaba bhabriew bha. Bad u Kartik ha kane ka por um lah ban kun ïa ki khmat jong u ban ym peit ïa ka. Bad haba khatduh lei u la sei syndon da ka phone jong u ban shon dur ïa ka. Namar kane ka briew ka la tuh shisha ïa ka mynsiem jong u Kartik. Bad kumta u la shon da ka dur khnang ba un ïoh save hapoh ka mobile phone jong u. Bad kumta hi u Kartik u la kwah ban tip ïa ka kyrteng jong ka. Te kumta u la leit ban pyni da ka dur ha kita ki nongïathoh, khnang ba kita ki nongïathoh kin pynïarap lem ïa u ban pynpaw ïa kata ka jingïeit jong u ha kato ka briew kaba bhabriew bha. Ka khubor kaba kmen ka long ïa u Kartik. Namar kine ki nongïathoh ruh ki la kular ban pynïoh ïa u number phone jong ka, khnang ba u Kartik un ïoh ban phone ne call ïa ka. Bad shuh shuh ruh ki la ïathuh ïa ka kyrteng jong kane ka briew ba ka kyrteng ka Shruti. Ynda la dep kata ka jingïathoh bad une u Kartik u la leit ïashongkai bad uwei u paralok jong u ba kyrteng Madhu. Bad u la ïathuh lut ïa kata ka jingshem jong u ha kata ka sngi ïathoh. Bad Madhu ruh u la share lang ïa kata ka jingsngew jong u ïa ka paralok kaba rim eh jong u. Bad ha kane ka por Madhu u la ong, to pyni ïa kata ka dur jong kata ka briew ba phi la ïoh ban shon. Hynrei u Kartik u la ong ba katba um pat ïoh ïa kata ka jingïeit na ka, te un ym pyni hano hano ruh ïa ka dur jong ka. Te kumjuh ruh u Madhu u la rai kumta ba un ym ïathuh ïa ka kyrteng lane ka briew kaba u itynnad ha u Kartik. Hynrei u Madhu pat u don ïa kawei ka problem, namar ba um nang bha ban kren ban pynïeit ïa ki kynthei. Te kumta u Madhu u hap ban pan jingïarap na u Kartik. Te u Kartik ruh u la ong ïa u paralok la jong ba un ïarap beit namar jong u lei. Bad hadien katto katne sngi ynda kata ka jingïathoh ka la dep, te ka lok jong u Pandu ka la ïoh ïa u number phone jong ka Shruti. Bad kane ka por ka la phone ïa u Pandu bad ka la ai ïa uto u number phone jong ka Shruti ha u Pandu. Te hadien ba u Pandu u la ïoh ïa uto u number phone na ka lok jong u, te u la call ïa u Kartik ha kata ka miet hi. Hynrei namar ba u Pandu u la buaid palat, te u la kum ai bakla ïa uto u number phone ha u Kartik. Te u Kartik bapli um tip ei ei kata ka jingjia, te u la kmen bha haba u la ïoh lei ïa uto u number phone na u Pandu. Bad u Kartik mar syn ïoh ïa uta u number phone te u la kyndeh bha ka mynsiem bad u la kwah ruh hi ban call ïa ka Shruti, tang ba ka por pat ka la miet palat, te u khlem call shuh ha kata ka miet. Bad ynda la mynstep te mar syn khie u Kartik khlem pynslem wut wut u la call ïa uta u number phone. Bad ynda u Kartik u la call, te ka phone call jong u ka la leit de sha kawei ka briew kaba bhabriew bha. Bad ka kyrteng jong kane ka briew ka dei ka Shravani. Tang ba ka Shravani pat ha kane ka por kam ïoh ban receive ïa ka call jong u Kartik, namar ka phone jong ka ka la hap hapoh ka kali ha ka por ba ka dang mih. Bad ka Shravani ha kane ka por ka ïadon lang bad ki paralok jong ka. Te kumta kine ki paralok ki ïakren shaphang ka jingïeit, haba kumno kine ki paralok jong ka Shravani ki ïoh ïa ka jingïeit. Hynrei ka Shravani pat ka long pher na pdeng jong ki baroh, namar ka ong ha kita ki paralok ba ka kwah ban ïeit ïa uta u briew uba uta u briew um pat ïohi ïa ka dur jong ka ha kane ka pyrthei. Te kine ki paralok baroh khoit kim sngew lah ngeit kumno kata ka jingïeit ka lah ban long lada ym ithuh iwei iwei. Tang ba ka Shravani pat ka long ka briew kaba kumta, ka rai beit ha mynsiem la jong ba kan ïoh ïa u briew uba ïeit ïa ka khlem da ïohi ïa ka dur khmat jong ka. Bad ynda ka Shravani bad ki paralok jong ka ki la mut ban wan phai noh na kata ka jingleit kai, bad hapoh kali ki la lap ïa ka phone jong ka Shravani ba ka klet hapoh kali. Bad ynda ki la peit ïa kata ka phone, te ka paralok jong ka Shravani ka la ïohi ba don unknown number ba la call ïa ka. Te kumta ka Shravani ka la ong ban call back ïa u. Bad hadien ynda u Kartik u la ïoh receive ïa ka call back jong ka Shravani, bad kane ka por u la kyndeh bha ka mynsiem namar u dang mut beit ba dei ka Shruti. Um tip pat ïa kata ba u bakla u number phone ba ka la poi ka call jong u sha ka Shravani. Bad hadien kata ka Shravani ka la kylli ba u dei uei. Bad u Kartik pat kane ka por u la thok bad um ïathuh hok ïa ka kyrteng jong u. Bad u la shu ong beit ba u dei u para klas jong ka uba rim. Bad kumta u Kartik u la ong ïa ka Shravani ba phi hap ban guess ïa ka kyrteng jong nga. Te ynda phi la tip ba nga dei uei te sa call pat ïa nga. Te kumta u la buh noh ïa ka call jong u. Hadien ynda u Kartik u la buh ïa ka call jong u, te ka Shravani ka la lyngngoh bad ka la guess ba dei uei kein utu uba phone ïa nga. Bad ki paralok jong ka ruh ki la mutdur lang bad kim tip ba u dei uei. Bad hadien hadien ki la ïoh ïa kawei ka idea ba kin shu call lut ïa ki para klas kiba rim jong ki bad kin sa tip ba dei mano uta ba call. Te kumta ki la rai bad ki la leit wut sha ïing ba kin leh kumta. Bad ynda ka Shravani bad ki paralok jong ka ki la poi ha ïing, bad kane ka por ki la leh thik kum ka plan bad ki la call lut ïa kita ki para klas barim jong ki. Bad ynda ki la dep ban call ruh kim shym la lap sabut ei ei shaphang jong u Kartik. Bad ka Shravani ka la mutdur ha lade ba utu u briew uba call ïa ka te um dei ei u para klas barim jong ki. Bad ki paralok jong ka Shravani ki la ong ïa ka Shravani ban call back ïa u. Hynrei ka Shravani kane ka por ka ong ba ym dei ma ka ba call, te kan ap beit ba un da call biang ma u sa shisien. Bad hadien jong kane, kumba u Kartik u la kular ban ïarap ban ïakren lem ïa kata ka paralok barim eh jong Madhu. Te kumta ki la leit ha kawei ka restaurant ba kane ka restaurant u Madhu u la invite ïa ka Shruti. Te kane ka por u Madhu u la ong ïa u Kartik ban shong lang hajan khnang ban ïoh ban ïarap ban pynkren lang ïa ka paralok barim eh jong u. Hynrei u Kartik u la ong ba kin shu leh da ka phone call khnang ba katba kren ka Shruti ka mut u Kartik ruh un ïohsngew. Te paralok ba phin ym sngewthuh bakla ngan pynshai ïa phi mo. Ka Shruti ka dei ka paralok barim eh jong u Madhu. Bad u Kartik ruh ha ka jingshisha u itynnad ïa ka Shruti. Tang ba u bakla pat ïa u number phone, u mut ha lade ba u call ïa ka Shruti, hynrei u la call pat ïa ka Shravani. Bad ha kane ka sngi ka la long ka sngi kaba flop bad u Kartik um ïoh bha ban ïarap ïa u Madhu ban kren ïa kita ki kyntien jingïeit jali jingum ban pynbieit ïa ka Shruti. Namar balei? Ba la wan uwei u K bad kane ka por u la pynthut ïa ka jingïashongkai jong ki. Bad haba u Kartik u la ïohi kane te u Kartik u la leit kein ban ïarap ïa u Madhu. Bad phi tip, haba u la leit hajan jong kane ka table ruh um pat ithuh ba kata ka briew kaba ïashongkai bad u Madhu ka dei ka Shruti hi. Bad u Madhu pat bad ka Shruti ki la leit noh na kane ka jaka. Bad hadien kane te u Kartik u la call biang ïa ka Shravani. Bad ynda u Kartik u la call ïa ka Shravani te ka Shravani ka la kylli ba phi tip ei ei shaphang jong nga, phi tip ïa ka background ka jong nga. Hynrei u Kartik kane ka por u la ong ba um tip ei ei. Bad u la ong ruh ba u shu dial ïa u number uba suk bha bad ka la connect te ka dei ka nasib jong nga ba ngan ïoh ban kren bad phi. Te ka Shravani kane ka por ka la mut ba dei ka idea jong ki paralok jong ka. Hynrei haba ka kylli bniah kim dei ma ki kiba ai u number phone ha u Kartik. Bad ha kane ka por u Kartik u la ïathuh ruh hi ïa ka kyrteng jong u ba u kyrteng u Kartik. Te kane ka por ka Shravani ka la shim ïa ka laptop jong ka bad ka la search ïa ka kyrteng jong u. Bad hadien kata ka Shravani ka la kylli bniah bha ïa u Kartik ba u la ïohi teng ïa ka ha ei ei, hynrei u Kartik u la jubab ba um pat ïohi ïa ka ha kane ka pyrthei. Te kumta ka Shravani ynda ka la lap ïa ka kyrteng jong u Kartik bad ïa ka account Facebook jong u Kartik, te kane ka por ka la kyndeh bha ka mynsiem. Bad ka la ong ruh hi ïa u Kartik ba ka la ngeit ïa kata ka jingïathuh hok jong u Kartik. Bad ha kane ka por ka la ong ruh hi ban delete noh ïa ki dur ki dar kiba don hapoh social media, la ha Instagram ne hapoh Facebook. Bad u Kartik u la kylli balei mo ban hap ban delete ïa kita ki dur. Ka Shravani ka la ong ba kam kwah ban don dur hapoh ka account jong phi namar ba ka thait ba ïoh ki paralok jong ka ki peit ïa ka dur jong u. Bad kumta u Kartik ruh u la ngeit katkum ba ong ka Shravani. Bad hadien kata ka Shravani ka la ong shuh shuh ruh ba, "Kes kein mynta se ka kyrteng ka jong nga." Hynrei u Kartik u la ong ba, "Katba long nga lah ban khot ïa phi baby, honey." Bad haba kut u la rai ban khot ïa ka Shravani da ka baby. Bad ka Shravani ka la ong ba, "Phim dei ban kwah ban tip ïa ka kyrteng jong nga lane kwah ban ïakynduh ïa nga katba nga ngam pat kwah ban ïakynduh ïa phi." Te u Kartik ruh u la ong, "Hooid to, ngan leh katba phi kwah ma phi." Bad hadien ynda ka la dep ban kren phone bad u Kartik, te ki paralok jong ka ki la ong ba, "Balei mo ba phi phah delete lut ïa ki dur jong u Kartik napoh account Facebook?" Te ka Shravani ka dei kaba stad bha ba ka la ong ki paralok ba ka kwah ban confirm la u dei ne em uto u briew hapoh Facebook uta u Kartik uba call ïa ka. Te ka dei ka briew kaba shalak bha ba ka la phah delete bad ha kane ka por ka jingshisha ka long ba ka Shravani ka la ïohi ïa ka dur jong u Kartik, tang ba u Kartik pat um pat ïohi ïa ka dur jong ka Shravani. Te sha ka liang jong u Kartik pat u la peit ïa ka dur jong ka Shruti hapoh mobile phone jong u bad u la ong ba, "Phi te phi stad bha ba phi kwah ban ïeit khlem da ïakynduh, khlem da ïohi dur khmat." Bad u la ong ruh hi ba, "Nga te nga la ïohi ïa phi bad phi pat phim ïohi ïa ka dur jong nga." Bad kaei ka daw kaba pynlong ïa u Kartik ba un kren kumne? Namar ba u mut ba kato ka briew kaba ïakren phone bad u Kartik te ka dei ka Shruti. Bad naduh kane ka sngi ka jingïeit jong kine arngut ka la dang jur dang jur bha. Kat dang mih ki sngi kata dang jur ka jingïeit, kat dang mih ki sngi kata dang jur ka jingïeit. Bad ka Shravani ruh ka la ïeit hok ïa u Kartik, bad u Kartik ruh u la ïeit hok ïa ka Shravani. Bad kaei pat kaban jia mo paralok, lada u Kartik u tip bad ka Shravani ruh ka tip ba u Kartik u shu bakla ïa u number phone bad u la ïeit ïa ka haduh katne katne bad ma ka ruh ka la ïeit ïa u. Te paralok, nga tip bha ba phi kwah beit ban peit full film tang kawei hi mo ka video. Hynrei ïa mynta hi ngam pat lah ban shna full film beit namar ka channel jong nga kam pat lah ban kamai ei ei. Te lada nga pynlut por bun ha kane ruh em, nga hap pat ban trei te ki kam ki jam la jong kiba bun. Te paralok, nga shna da kine ki part. Wat lada ngi lah ban ïohi full film ruh hynrei nga shna da ki part namar balei ki kham duna te ban tuh por ïa nga. Lada nga shna full film em te kan tuh ka por ïa nga kumba 20 sngi 30 sngi te kan shong thylli ka channel te kam sngew ïa hap mo. Te nga shna da kane ka buit ba ngan shu pynmih part 1, part 2, part 3 katba mih full film khnang ba phi ruh phin ïa long, ïa long ba phin ym sngew kynjah kein na ka channel jong nga ba phin ïoh peit na ka por sha ka por. Te khublei shibun paralok, ngan pynkut shuwa katne te nga ngeit ba phi don ka met kaba koit ba khiah bad U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Te sngewbha ban support ïa nga ban share lem ïa ka video jong nga. Te ngin sa ïakynduh pat next.